Haka arpoi terik ukula lengkot araja arpon rio kesngi ke baga jela megala ya ke rakhi kesngi jingdap san pusau senam nadu bakla yo ya ke jela bapura kawai na kini ke jing rakhi la penlong haka office ke deputy commissioner jaga East Khasi Hills district Hashalong kata hapelau ke office. Haka ni ke jing rakhi lawan banyashim benta lang da ki noy lam snong ki noy lam balang lembat ki board district nadu ke kong RM Kurba IAS deputy commissioner bat ki majestor ke East Khasi Hills district nalor Father Richard Majau Vicar General ke Shillong Archdiocese ubla duai kerpang na ke benta ke jela lembat kiwe pat. Haka jinga kran ke deputy commissioner kala pentip baka jela hakini ki san pusau terli ki senam kala sedang ban kiu haka babun ki khna kila syemi ki lat ki lenti ki baka sarkar kala ai lingba ki lat sengkam lembat kiwe kala kenturu ya kiwe pat ki samla ban wan shakmat ban syem ya ki lat ki lenti baka ai ke sarkar namar kum balong menta ki don bun ki jinga rap ki bala ban yo kumna ki bank lembat kiwe Haka ni kesngi ke deputy commissioner kala pentip ru baka jela kala yo ru ika khusnam haka biya day baka jingpen kre ya ke election kabla tip kum ke election management award. Te haka biya day baka roy kapa habo ka district hi nilai yo I ka baningkong ay ka day ka jing bon jong ki nong shang snong ki bala kieu ki bala pau ki lain ba pher bat ni ai kuble yaki ba ka jing Wanra iki ka nami ka burom ya ka ri ba ka jai bendrio bat kumju ru ha ka liang ka kayo ka kon namar ba ni shemba bon ni ki khna jangi menta kila shemi ka kabu ba ai ka sarkar ka be te bat ki scheme entrepreneur te ngi ket bok ya kita ru beginang mi bon kum kita ru ki khna ki non chakmat ki bon ma ki scheme menta ki bank ru menta ki bon ki program ni akran chapang ka government achievement so kata ka weng I ka lat yo kam ru ki bon te ka shulang tang ba phen hab benya wat benya hai ba ki don namar menta ru ka portal ka play ka invite ki khana kinu ba kwa se kam hagan no ka line ka bi wa namar khilam specify kanu menta kalong yakitu ki khana ki baslor hi ki ba 3 minute kin kiu hi namar kan de dalade mo te sakawai rena kaliang sports ngi yo I bon ki khana ka government ka encouragement bha ki don ki por ki snam balale ki bon ki khana ki yo ki scholarship ndrei menta ki khana hi bala pau ki bala yo ki recognition ya ki scholarship ka don so ngi yo I ka ni government ka ai ka ta ka all round development kam dei tang ya ka institution de individual ka bon ha ki ni ki lat banyak support iki mo nang ta pada hai ke bayi de ka sukasan ngi yo I mentala ka to ka nisnem ka rijungi ka shong san ka pen I ya ka growth nomor bangi shong san ka pen I ka don ka development ka don ka jing hun jang ki pai ba ka bayi de ka jing company ya ka kam hima sima hakishnong ki thau lene hapo ka ri bar ko wei ka kum ka government te kita hinga snow bang ai kuble ya baro bat ni kit bang hinang ni chakmat kalong enangi namar ni long ka state ka ba san 4% kidigi khna between the age 45 below so ngi de ka state ka bakhna bha tingi dan kam ban shim ka bu ki khna abrokhoi ba kin pe bikin poshi school kin le ka pendap ego jingpule kumba pite wi mentang kala dan ka tata compulsory education so kin shim ka bui kata ngi kin tui ki me ka paro kin penhe pensan ki kon haka akor ka buram kumbalong hingi kasi mi tip blay mi long ki bon gitu kan mau kawan ka finance minister recently kumno ka shim ki kin tin bat ki long ki basok blay shisha tu tin baka ong kita ki kamaya ko hok kita ki aka ki bon kita ki bon ki khna jungi kim ya tem tingi kwa hi bangin im ka jinglong tanrai jungi khnang ba ka culture jungi kan im ka riam jungi kan im kar kom kren kum khana ka akor ka burok kita bar khoi kam dei tang ka jingi o jing kot mo namangim dei ban ja kum ka jai ban riu rungi dei ban im ka jai ban riu mangin ngim dei ban ong o ki judon ki khasi kata ka wingi long tiang ngim kwa ban ong judon kum kita ngi kwa ban don ngi kwa long productive ngi kwa ban tam ni kwan pen I kan ki wei ru bangila ban ngayo ong ye pi ni bon ki khna jungim ta ki balong very
hardworking ki balong very productive but nga kwan phi ki don ki khna hamalim khna samla pin ha pom de sorry malim mo khlang kita ki long cooperative kita ki group IBCS kum jo tangta ki try multiple work ngong ye phi ka kam kabon tamba pen hab ban lek ban wat ki ha ki don mo ba pin da kwa ban pet ru ki don hang te ha pom mo khlang ngong ye phi filan pet they multiple thing Hakabaya day ka lat wat kam jam ki nila make it very simple hakabaya day but technology mo pi amapin marmta everything's online so basically lada ki sham jing ki lai ban ki CSC kitu ki CSC community service center jang ki don jang government ki la ban hang tu ki don ki bre hang tu ki la bo of course kade ka economic activity jang ki bre have see a few like sanpoting kan kum tu ni so but the thing is that kidan kini gibre laban yaram hang ni ha office ni rugi kidan kinda one ni kali ki one the problem is kim one so the ni shu sa taman ong bai bangim tip nei te ka block ko play ha ki block kidan hang tu ki video ki laban yaram ya ki kidan ki staff ni kloy ban yaram ya no ki bawan sakma ni sim da kan ikalat ba fi ai ma fi man ta kasni ba pin sabha banda pidan kan no gojing ni kloy hang ni dan we are working nam ta jong pi te ni kloy ban yaram ya pi la da pidan kan no ka jing tu na ka long ka bang yi ka long ba bon ki drop out kan te ka we ka long bang ni kwa ban su thu ba kan ni kan juk man tai ni dan kam education ni kwa ban pen slori ki kon sam na jong ni kon khna jong ni ba in life ni ha ban yang independently ni ha belong productive ni ha belong financially strong ban long financially strong ni la dan kam dei ban ha belong doctor engineer ta kamut men swa por jong ni chi ong la da pim pass pim le science mat ni de ki bit mo like lengim nang dei ko mangar ngam dei science but then we reach a stage so ngam ngakwan encourage khna jong ni believe in yourself nge jala de but pi deban tip ke strong point ka weak point jong pi te namar ngam tip ka iba pi don kam pin ha ban ya kren pin ha ban ya khana pin ha ban wan sakmat and kani ka juk man tan le pi Google the internet now spending time ha kini ki internet social media pin happen dunai kata namar ka bam hai ka por jong pi so we would encourage ki khana so by use the media kani ka social media YouTube and all ki bon hang tu ki lat ki pen hi kai pi kum no ban yo kam yo jam so ni ha kita hi ki ngwa ban ya kren bagi khana know yourself ni haka ni jing im ni dan be marway nim la ban ong ba you know ni ngin up I mai pa ne ye ki pramarjan mar pa ne you know we are all on our own so ngin hab ban wat reshitam ki lat ki bon ka prime hab hang tai populu ka don hang tu ki dan bon ki scheme jang CM elevate ki dan hala jang agriculture men chuang im ji yo sngo ba ki government kan ai kan perkhat te ba unong rep udan kam ki tu ki mo ki kita kitiar san hajar ka ai ka government nam ta ki nong rep so kata ki scheme ki dan long men chuang im ju ai tiar kum tu ban ong la ai pi sa dum dei hab ki ban thiet da ka tiar so kita ki incentive ka ai ka government dan teng ki breu ki te ban thiet tang I tiar ban dan kam for agriculture so ka government ka ai kita ru so kita di ki ngoi pi ki bon ha dengan request pi ke government website ka don nang ta menta ka don sakatu ka mega halia 1 hang tu da pi smart ban pe hang tu ki don scheme jang government ban apply ru directly hang tu ka we ka de jing ba kim la ban ni ki school ki dan tang hadu class 8 chibo kim la ban ni sejengai so kata ka diga jing bat menta ka ni government ru kala zaman rationalize ki bon ki school jang ki LP school level ki bon bhan re ki secondary high secondary ki duna sementa ka government kala shong ban perkhat bat kala ya kata ka process ban rationalize ki school but ngikan men ba nang ni syakmat kan ni ka kam kadang ya nang mengila ban upgrade ki school ki bade ban upgrade kena bagi kena kim dan kam ban wan chasor la national ka jaka ba jan kum ga subdivision headquarter ne kum to hai ki badan ki ki secondary high secondary school but ki kena kin yo even late school hajan ki snok jong ki Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya